Kublai yipi bro sai senpat ki bape kan YouTube channel jonga. Anong yipi menta kamiet besuk kemen yipi bro ti kai kaan ban kumno ngintip ya kaan. Ti baro ngikwa ban batai ban ngikwa ban skutu ngikwa ban tip handai ngim syam laken kor ya kaan jung balor tam kadi kata ken kaan jung balor tam dena takadau babun sin na pedeng jung kajat benriu jung ngim syam latip bat menta ngan puli sapi ya ka kitab jung stan na ka lenong ke balai ke dekot ke ba khandai na du ba khandai ti kai ka an jung balor tam kadi kata ken ke bangi ngide ban sngoto hinala dia ba syapang kumnu kita ki an ki bangi ngide ban le ka jing im go jungi ba manakasi kide kita ken ki an ki ba ublei ukpa ba beneng ulabu ula ai hangi bangi ngin bat ngin pene ngin pensa ban ngin pen krau ya kata ka an ke jung ubah lor tam de kata ken ka an ti mentangan batai pi kenang bangidup sngotu halaki ying kisem hidi ban perkhat ba what you cannot show ukrislam ler hato ukrislam ler ula semua ban pule bible ukrislam ler unang semua ban pule bible hila ban jubam ubakum no to ukrislam ler ki ai kita ki ukrislam ler ha pensyai la ban pensyai oh pianang ban keno ya ubadang terang ukrislam ler mo phim syam latip ba phila e songlang bat ukrislam ler phim syam latip ba ukrislam ler uhikai e phiman man kapur phim syam latip hiru ba kita ki ukrislam ler kimi tik lakum ki suri kup snit lang brot phim syam lapoi perkhat ba phila sa syukur phim syam latip ba phila sa thok dena takadau ken ngan ong ye phi menta sangap ngan puri ye phi syapang kaan bat ke naga kitab jing stat kalnong ba khandai kito ki basania hau ki sngotu ya ka jing sisa bat ki baskam jing kin yai ni bat u ha ka jing i namar ka jing ai bar ka jing snei ki de tang ye kitu ki ba ka de tang ye ki ba ulaji namar ka jing ai bar ka jing snei ka de tang ya ki ba ulaji phis ngotu badena takadaw ba ublei omni omdeire mangi ki ba ndei ma phi mangi kibrio mo bajet ya ublei de ublei ken bajet ingi kibrio so dena takadaw bahang ni namar ka jing ai bar ka jing snei ki de tang ya ki ba ulajit ublei u ap sumar ya ki ba khu chong u henrei ki riu baman kin sayo kanong kumbasyong kanya namar ki ibenye ya uriu hok bat kisni persya ya utrai tekat uba iben ya kajing stan bat kajing sneng uim lanot bijai e kajing kermen jongki klem so khaw kajing trai sitom jongki bat omlor kam e ki kam ki jam jongki ki yo ki tengah ki yo ki tengah ki babit ki khon ki badakan bat ki ksiu ki balatim suk ka thailangki ka ba khlem thobria ka ba om juli ya ki kamsi maka kan sayo kanong babha nda ublei ubisar ya ki mensim suk ru uyunok ubam syamla pentingit ya la kakti suk ru uyunok ubam syamla pentingit ya la kikti da ki kam dakan ubam ju perkhat kam boman persya ya utrai ya u ansa ai ka bainong kaba kerpang bat kajaka kaba suk hayeng utrai namar ba uskam kajinget uso jong kikam babha upaw nam bat uthit jong kajing sempang jutron handre ki khun klim kin om penmi so bat ki khun pongka kin suja lengat wat lada ki imslam on omdan bakhen snap yaki anda kila tamen kin sukut klemburam lada kiyap dang rit kinom don jingkermen lada kiyap dang rit kim don jingkermen ne jing sngo tengen ha ka akhir ka sngi naba ka jingkut jong ka jingkut jong ka pateng boman kalong ke basir kei naba ka jingkut jong ka pateng boman kalong ke basir kei
kani kaktin ublay ngasngungu ya ublay ti menta ngan ong yipi ba kai kaan jung ubalur tam kadi kata ken kaan jung ubalur tam kabangi hapan puson ngingi hapan perkhan ngingi habang yui ngimdei banle hanre habang ilatip rungi le khanang te dena kata kadaw ken kaan te kaan kabala tho phinomla banilam bakla khandai sien phin thok hakbasis pa phingan wat thok yo parabriu kamlong kababha ublei utip khampa namar de ma uhi babanta yangi de ublei hi ubalap tha yangi de ublei hi ubala hikai yangi de ublei hi ubala ai karmeng sentur bat kasur jongi bangin kran de ublei hi ubala ai kajing em jongi de ublei hi ubala ai kaman siem yangi de ublei hi ubala ubaya na dong sadong de ublei hi ubatip lut ya kijingmut bari jongi de ublei hi ubakorai ya kijingmut ju perkhat bari kendong bari jongi baro te kumno phin jingai na kumno phin ri na bat dena kata kadaw ka anjung ubalar tam katip bat kat barokhot ya ki bangi ngi perkhat bat ni khen dew thala handrei manta kayang skam hakani ka perthei wat lada kibriu kin lut paro walada ka perthei kan jotno handrei ka ktin ka jong balur tam kan yaine yaisa angni wat thok yo parabriu kamlong kababha dena takdaw wat yalam bakla da kabapi ong kris lamler namar balei pila ya shonglang hibat ki kris lamler ki kris lamler ki babun ki bala elam yepi ki bala pen smuthu bakla yepi ki bala phariai tin jong ublei ki bala yet pen kelan ye ki anjung balur tam dena takdaw balei pi ya badang do todong kum kris lamler dena takadaw ba ka anjung balor tam kan teruk lot ye baro bat phinom shan phinri hae hang ta hiru ublei unyo ilot hang no phisong hang ta hi untra namar balei ba phikhen ba ka anjung balor ublei ba halor kamot umyo ublei ba halor tip ya ka ka ba ublei hi ulamang bat ulabanta ubri unomla bande ai dena kata kadaw ba topen krawi ka anjung balur tam kan ong yipi topen krawi ka anjung balur tam topen krawi ka anjung balur tam to aingo ya ublei utra jungi ubal ayengi kejing in titang kini kantin kublei siboni fi bro